U Myntri Khynnah ba dei peit ïa ka tnat Development of North Eastern Region, DoNER, u Dr. Sukanta Majumdar, ha ka 30 tarik u Nailar 2025, u la shim bynta ban sakhi kum kongsan ïa ka lehniam Behdeiñkhlam ka Seiñ Raij Mukhla lyngba ka video conference, kaba la pynkut ruh hapdeng ka jingiphuh iphieng ki rong ki rot ba la pynhiar hapoh ka Syiem Aitnar, ha ryngkat ka shad ka kmen, ka kynhoi risa ki khun niamtre lem bad ki sur jong ki bom ki bhuri. Kiwei pat kiba la wan hiar da lade hi ha kane ka lehniam Behdeiñkhlam ki kynthup ïa u Bah Sniawbhalang Dhar, Symbud Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla, uba long ruh kum u Symbud kongsan, u Bah Kyrmen Shylla, Myntri ka tnat Excise, ki MLA ba kynthup ïa u Bah Lahkmen Rymbui, u Bah Wailadmiki Shylla bad ka Kong Santa Mary Shylla, u Satinder Kumar Bhalla, Secretary NEC, u Sunil V Deodhar, Social Worker, ki nongmihkhmat na ki raij ki ilaka bapher bapher, lem bad kiwei kiwei pat. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba la pynïaid da u Bah Wailadmiki Shylla, u Dr. Sukanta Majumdar u la plie ruh ïa hynriew tylli ki skim ba la pyntrei ha ki hynriew tylli ki seiñ raij, ba kynthup ïa ka seiñ raij Tuber, Muthlong, Ialong, Kongwasan Chyrmang, Sohkymphor bad Mukhla. U Dr. Sukanta Majumdar haba kren u la ïaroh ïa ka jinglong kyrpang ki jaitbynriew ka jylla Meghalaya bad ong ruh ba ha ka jingïalam khmat u Myntri Rangbah Duh ka ri India u Narendra Modi, ki la ïaleh bha ban peit kyrpang na bynta ban kyntiew ïa ka thaiñ North East ha ki bynta bapher bapher, bad ba kyntiew ruh ïa ka nam ka burom ka jylla Meghalaya ha kaba ïadei bad ki kam jngohkai. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.